kilai tali ki jinga la kai la shai man step ki bala bahaban kring ya ki ruit football hasat lak ka partai ke ai ka banja ya ka Manchester City shibat ka met akapor chiteng senia hato kan lek pha yeng ne am tang ne ka playoff hakan ne ka Champions League jang manta usnam nga pedeng sing ba ya pe ki para lo ki bajus ngau tenat ban pe ya ki video hakan ne ka channel ke jingkerpat ya kito ki bampat daban subscribe la da pisngau tenat ya kan ne ke video hakan ne ke channel singa ba ban ajing kershan da ka ba pen share like berkam tam ban subscribe kilai teli ki jinga la kai ki bala ba ban kring ya ki ruit football hasat lak ka partai la shai ka met akapor chiteng senia ka banan kong ka dai ka jinga la kai second leg haka playoff ban yo rung chakarau 16 haka Champions League kan dai hapdang ka Real Madrid persha ya ka Manchester City kane ka jinga la kai kala ban pen Kevin ya ka stadium hi barok kawai da ka jing risa bat ka jinga kan hoi kino kershan jong kene baro artali ki klub bat hakane ka jinga la kai kan dai ro karai ka bakhado ya kene baro artali ki klub ki barat ba jong ka dau ba Europe lakin ha ban lek phayeng lane kin yo rung chakarau 16 haka Champions League kane ken ka dai ka jinga la kai ka babon ki ri football hasat lak ka partai ki kwa ban yoi bat ki kwa ban pe ya kane ka jinga la kai kane ka jinga la kai kan long hakapor chi beje chiteng hakapor chiteng senya la ro ban ong bahakane ka jinga la kai ka jingma kala ap ya ka Manchester City namar ka ha ban la kai hala yeng jong ka Real Madrid bat kam tam ba ka Real Madrid kala tam lepa ya ka Manchester City dalai la arkol haka jinga la kai first leg jongki hala yeng jong ka Manchester City kumta ka Real Madrid ka dan shibon ka jingkerman ban yorung chakarau 16 namar kane ka jinga la kai kalong hala yeng jong ka Real Madrid henrai haka jinga la kai omla ban batai lepa kumta ngin sesaki shibat kamet hakapor chiteng senya bat haka jo kapor ka Manchester City kan ha ba ban tresitom ban ya kondurut bat ban ya le tenge persya ya ka Real Madrid kenang ba makaro kan yo banrung chakarau 16 haka ne ka Champions League jong menta usnam ka jinga la kai ka ba arpat kan dai haka jinga la kai jong ka Premier League hapdeng ke Liverpool persya ke Aston Villa kane ke jinga la kai kan long hakapor chi beje hakapor chiteng senya hakane ke jinga la kai ki arngut kirang la kai jong kari Argentina kini kon persya hapdeng iwe ya iwe pan kata umak Alistar un haban kon persya ya orang akol jong kari Argentina kata Emiliano Martinez ke Liverpool ka badai ka tim ka bakhlain bor bah hakane ka ayam ya la kai jong menta usnam bat ka badan ro hakle do jong ka me ya ken point hake English Premier League la ban ong bakala ban pelem ya ka Aston Villa ka badan haka kerdan ka bakhandai haka me ya ken point henrai ya kata ngim la ban batai hado 100% yo le se baka Aston Villa kan la ban pelem kala ya ke Liverpool hakane ka jinga la kai ka balai ka badai ka jinga la kai ka babon kirwit football hasat la ka partai ki kwa ban yoi bat ki kwa ban pet ya kane ka jinga la kai ka dai ka jinga la kai haka kon ka kef champion cup hapdeng ka kan hun jong Lionel Messi kata ke Inter Miami persya ya ka Sporting KC kane ka jinga la kai kan long la shai haka por Henry chiteng haka por Manchester haba pai sike jinga kendo ki bakhat do jong kene ki artli ki club haki artli ki jinga la kai kata haka chipau tarik jong ubnai September usnam arajar arpulai hakane ka jinga la kai ke Inter Miami kala la ban pelem ka Sporting dalai la arkol bat kum joro hakakat saw tarik jong ubnai April ha usnam arajar arpusai hakane ro ka jinga la kai ke Inter Miami kala la ban pelem ya ka Sporting da kum jo hi kata dalai la arkol haba pet bat bishar yakine la ban ong ba ke Inter Miami ka don shibon ka jingkerman ban pelem ka Sporting hakane ka jinga la kai first leg jongki haka kon ka kef champion com kuble ya pi ki para lo ki bujus ngo tenan ban pe ki video hakane ka channel ngin skendo pat haka ve ki video kuble shibon